Yoroi try si sen ban ke por ka matang adap da ke jing sungu yu blay ya ka bangi la pat ban wan chi yeng ke jong phi chi mobile ke jong phi si shang adap da ke jing kemen wan ra ini ke tin ke jong blay nga ka ban ngi phi ke ni ke ski bang eat ye phi da ke jing eat ke jong try bang adap sha da ke jing sungu kemen bang yo ban sam yang ini ke tin ke jong blay namar ke tin ke jong blay ka pin kan mau bat yai pin kan mau yang ni ye kita ki ai ki badon kam ke ji im ke jongi bada ke ni ke sngi da ka jing eat nga kwa ban sam yang sa si sien ya ka ne ka tien hap dang jong ilang i wei pi baro tadin da kerpat i fis ngo ba ban ai ka por jong fi kendiat ban snap ya ka ne ka tien ka jong try bang ngai ka ne ka tien ka long ka bar ya fi kan long si sha ka jing pen kendit ya fi ru mo ngai ba ka jing im ka jong fi kan long ka ba kamen ka ne ka sngi how fi sngo ka tien ka jong play Ketin ke jong blay ka pin kan ma ngi kum ni bo bon sien ka man sim jong ka yo thia ba deng ta ba ka sam shi spa la ka khot ka ban kong ka kren u David ong kum sim jong at kor khu yu trai ba baro ka ba nga i ka kerteng ka khu ki jong u kum sim jong at kor khu yu trai wat klet i ka jing le ba ga jong u baro ba nei bu David Ukraine kum ni ka daw ka long ba ka ni ka man sim ka jong i teng ka jing mot ka jong i ni klet biet pola teng habala bit la biang teng habala suk la san teng ni tait no ru wat ban shakri u try ni tait ban lech ke jeseng ni tait ban puli ka tien kawan ka jing telat kawan ka jing swai ni tait ban duai ni tait ban lei ai na ka man tau try ba ka man sim teng ka yo thia no ate ka yo thia tading ta ka ni ka tien ka mau David open snow ka pen kan mau yang iru ba ka donut jongi shisha ka de ka donut ka ba yo thia ba teng ka de ka donut ru ka ba klet biet tading ta ka de ngi ban pen kan mau ba yai pen kan mau ya la di ba ngem dai ban klet ya kita ki jingle ba ki jong try ngem dai ban klet i ki jingle ba ki jong try ha ka jingem ka jongi kai ke jingle ba ka bu try la le fi to clear ka ni ka sngi ne nya ka ba nong fi teng la klet no teng la long melen no na mar ba u bleu la ka khu pala de ke jim ke jongi u bleu la le ba pala ta dam dan jing dan jing le ta ka jing suk ta ka jing kemen ta ka jing dap sudah tading ta bon sin ka man sim jongi ka klet no ba kelas ngo melen no ha ke ti aka jong ka ta ka do tading ta si sin ke ni ka sngi na ka ba nong fi ka de yangi ban krani ka man sim ke jongi ban ko man sim jonga to KYRKHU yu try ngai akan ni ka sngi hab fi so ni ka khubor ka de ya phi ban KYRKHU yu try kai ka ta ka ba fi KYRKHU yu try fi KYRKHU yu try am da ka ba fi kan mau ye ki jing KYRKHU ki jong try ha ga jing im ke jong fi KYRKHU yu try da kai fi KYRKHU yu try da ka jing snongo fi KYRKHU yu try da ka jing snongo fi KYRKHU yu try da ka ta ka jing mani da ka jing ro fi KYRKHU yu try da ka ta ka jing snoret fi KYRKHU yu try da ka bi ong try nga kwa ban pertu but ya me try nga kwa ban long ko me nga kwa ban long janai ko me nga kwa si shaban perso bahaya ka man ka jong me ka taken ka day ka ba ka man sim jongi kan KYRKHU yu try ba ka babel ka on ka ta ko man sim jong at KYRKHU yu try ha ka jing ro ha ka jing mani mo sin ki mobile jong fi man try yes no ba tang ki jing rai gospel re man tagilas dang rong ru ki jing rai pertai ya ka ba ki beats ki jongkan ni kita ki store jangka ka pen shot jing e je pi ba teng fila long emotional ru ki jing rai pertai ne ka ba ki fi ka de ski kom ba pi long man shwa ba ka mobile jong fi ka khoi kam judan ki jing rai pertai kam judan ki ek jong pertai ta kwa ba ki fi ka de ski man taro tem ki jing rai ki jong try lagi kali ki jong pi ne ha ying jong pi nang no ka dei ba pin KYRKHU yu try da ka fin mani yu try lang ba ki jing rai ki jing ro ki jing mani wat ai ba ka no ka ba kin ja pertai wat ai ka no ka ba kin ja do wat ai ba ka ta ka ba kin ja ksut kan yo rung kan yo besut ha ka man sim ha ka jing mat perkhat ki jong fi tadai ta ko man sim jong at KYRKHU yu try ka dei fi ban KYRKHU yu try da ka jing ro da ka jing mani KYRKHU yu try da ka jing sngongo KYRKHU yu try o try nga sngongo plat ya ka ek baro ka ba mele ha ka jingim ke jonga KYRKHU yu try man la ka porong try nga sngongo ba mela pen im nga try nga sngongo ba mela le bahai ke jingim ke jonga try nga sngongo ba mela pen im yang ada ka ba mela sha ia la dia ka ding pna kum no nga la ban klet kat ya kata ding tau David on kom sim jonga KYRKHU yu try pat baro ka bahanga ya ka kerteng ka ba khoi ke japo komen sim juga tu KYRKHU yu try wat klat ye ke jing le ba ke jong bo bon sim i klat no ke jing le ba ke jong blai
Kalau menengah keren ya kata lada pidon ke jing em ke besuk ke bakemen ke jing em ke babet ke babiang ngiklet iu belai bat bun sien ru mdai tang kata hendai habang imat i ke jing ru bat habang imat i ke jing jenjar ke jing em jongi bun sien ngiklet no bau belai udai ke jubab bau belai udan ke bon bau belai udan ya kata ka jing la ya ka baun perlat ngi na kita ki jing pang ke jing hitam ki jing kordet jong ke jing em ngiklet ya kata komen sim junga wat klet igi jing le bah gi jing ubaro ong ketien gi jong blai tadi ta komen sim junga KYRKHU try ga snow yapi hagan ga sngi fil aklet ben KYRKHU try da ka ba aingu ru try ya gi ek baro ka ba ulale aga gm gi jong fi sedang man kan mau ya ka jing ya ka ta gi jing KYRKHU gi jong blai sedang man kan mau kumno ba pi la mat yu try kumno bo try ula pen im yapi kumno bo la pelat yapi na ka jinglong men shwa na ka jinglong ka ba ani da fi kan mau ting film kwa shu hero ban kan mau nomor fi sungu jili ban kan mau ya kata ka jim jo fila im ka aurea fila im sha kata ka pungsti jonga ahor jonga pop sha fila im kata ka jim ka ba ni balas nu kan jing la da fi kan mau ya kata ki ai baro hendai utrai la pelat e fi nang ta utrai la sei e fi nang ta utrai ula KYRKHU ya pi ban KYRKHU ya kan ka jim ka ba thamai ya pi tading ta KYRKHU yo try da ka ba fi songo da ka ba fi aingo halaga sngi ye ge jing bahaga jong try shong teng perkhat on i try nga perkhat ye perkhat nyo ye ge jing KYRKHU try malale yun ta jing ni kan mau balang nge la fi kan mau to ka por ka ba fi kerdu ba kan mau pila dei si saban yap tersau ne yap tangan nama film dan bam wat yang asam jong fi en ra ka por ka ba kim khat kum kata ublay la play ke jingkang dan manora bon ai kau ya pi dan manora la ai pisai ya pi man pelat ya pi na ka jing le ran man pelat ya pi na ka jing ap tersau man pelat ya pi sha na kita ki jing le jong ka jing em tering ta ko abang fi mat ki jing ka ni ka por am ka dei fi ban ai ngo you try la daw la pelat ya fi men shwa nget ru un pelat ya fi mentah ketin ke jong blai ke keren syai kata abang i puli na ke Genesis ke nong ke bakat pra ke dekot ke bakat saw tangan puli ke ketin jong blai ke ongkom ni ke ni ke por don ke ru ya ke ba umla utrai don ke ru ya ke ba umla utrai dan se ke ba umla utrai teling ta kumba ulala men shwa ya ke jim ke jong fi wat unla ru mentah tadi tang kwa badong fi wat juduk men sim ka bom la bodu brio fi mla shu ngi bhai eng kim la shu kila thak kila gi ya fi la cha te aga drok saga ka kiat la cha te si sha ga ki kam sneu fi mla la shu fi la do jinkerman ra kwa badong fi to dan se ka bom la bodu try utrai udan bet ban le gi kamba ya ga gm ga jong fi isga ka abang fi ta tang ta wat ju artatien KYRKHU yo try kan ke sngi ke mentah la wala pelat ya fi men shwa un pelat ya fi mentaro ngada snow tikna ba ngada snow shisha bu blai un le no ru ya kata kamba aga gm ke jong fi ki kon jong fi ki sakama men shwa mentah kala ulok jong fi men shwa ulong kum no ndri mentah ulak bet mentah buan jing biang pat balai fin snow artatien ya kata ka kamba ke jong tra un le bet ya fi la daula le men shwa un le mentaru la daula le men shwa u blai jengi u blai u bam jukala ulong uju menen menta bat shigi bam jukal to KYRKHU tra ko man sim jonga to KYRKHU tra bat baro ka bahanga pp mani u tra mari na do ka men sim pp yaro u tra yaro na do ka men sim blai uman ye kita ginong mani ki ba mani na do ka men sim barakan sing si sam dei bushpen i rong dei bushpen i ya kata ka tangi kata ka bashabar andrei nado ka donut bara vi aingo nado ka donut give thanks with a grateful heart ai jing aingo ta ka donut ka basngo shisha aingo i try bara vi KYRKHU i try jing mani ka jing ro ka jing aingo i try ke jing em ka pen sok bhab you try man la ski ko aban ong fi kata ka ba fi KYRKHU you try fi em ke jing em ka ba bun sin ke jing ke jongi ke ya per ke jing em jong ke jing shakri blai ba ke jing em man la ski
kaya per ki brio ki pe ya pi ki tho ya kata ka jing ya per mar ha jaseng pilong de kumai bat ha yeng pilong de kumai mano ba pe bi tho bai kata ki khon ki jong pi ilak jong pi ki bayeng ki basam ki jong pi le se ki tho ba ya kata na mar ki tho ya kata ka jing ya per ki jong pi na mar ha jaseng pilong de kumai bat ha yeng pilong de kumai le se ki brio ki mana baro ki la ban itho ya kata la da ki de ki bia trai lang bat pi mo ha office jong pi ki pi long kom nu an reis tang shi pi mentali mo ha ki jaseng e la ni live telecast le se pi de ki nong yalam jong ka balang te galong kom ta ha jaseng filong de kumai kat bah office filong de kumai hato kata kalom peleran mo yu try hato kata kalom pen ktang mo yu try hato kata kalom pen susi mo yo men sim ba ko jong try tadi ta kwa abang ifi kene ke sngi na da fi kal khu yu try em ka jing em ka balong bi kumjo la ka ke jing em ka ba jing chakri blai ke jong fi na ka jing em ka ba man la ka sngi ke jong fi fa ba kan long bi ka wai kan long bi kumjo klem ka jing pen ya per tadi ta ka ktien ko fikran ni just sang kan long kumjo ka ktien ka fikran ha ga yeng ka sam na ka trai ka khta ka jong fi ka lai ka wan ka jong fi ka jing em ka ba pi pen i yeng mani kan long bi thek kum taru ha ka jing em ka ba man la ka singi kam dai ka jing em ka ba asap kam dai ka jing em ka wish pen i tangi ka ta ka rong phong ni ba pen i tangi ka ta ka dur ka mana bar ano hap long si shan do ka do no tading ta tu kur khu yu try ko men sim jong ka tu kur khu yu try aba ka men sim jong fi kan kur khu da ka ba fi pen sngo ba yala di how try ha ki e ke baro tading ta kur khu yu try ko men sim jong a ma wat klet i ke jing le ba ke jong baro anam klet ke jing le ba ke jong baro kita utrai na ka ban ta jong pi udah kloi ban du no ya ke jing suk ukloi ban du no ya ke ta jing em kloi ban du no ya ke buram kloi ban du no igi ai ke baro ukloi ban du no we no ya ke beneng wan shim ke jing long do we no igi ai ke baro we no igi ai ke baro means baro wala le bah ingi wala kar khu plat ingi ta ka bo IT no ila jong ka jing em ke jong ha ka ding phana ban sha yap nam ta ki pop ki chongi halo dengan perkat ikata ni ngasu panggamen sim dengan perkat ikata shisha ani ngasu dap shisha daga jin ye yu try dei ta ngakwa banong ifi ke ni ke ski pot klet ke jing le bha ke jong try ke jim ke jong pi ko siu thia tu ko men sim ke jong pi ban kar khu yu try man la ke ski ko men sim juga tu kar khu yu try wat klet ye ke jing le bha jong u baro ko men sim juga tu kar khu yu try KYRKHU try apa kaman sim jong pi kan KYRKHU try hala ka sngi dalam ba ini khubor step ini khubor lengkot nga duai nga KYRKHU ya pi ma finang la ban em ka jing em ka ba ka su thia ele ka jing em ka ba ken ma ka jing em ka ba shakri ka jing em ka ba mani ka jing em ka ba yaro ka jing em ka ba aingo ka jing em shisha ka ba penso ba you try man la ka sngi hallelujah ba pitep na mi ngi wai wo try la janwan din tahap em ke jing em ke ba KYRKHU yu try ro blai sut lat ba iki breu ki ba KYRKHU yu mar try la KYRKHU plat ke jing em ke jongi ke de samangi ban KYRKHU yu man la kasngi tan dangi KYRKHU bangi mono ban KYRKHU yu la dangi ngim yaro mono ban yaro la dangi ngim ban kraw mono ban kraw la dangi ngim money mono ban money la dangi ngim aingo mono pat ban aingo la dangi ngim em ta jing em ko pen so ba yu try mano pat ban pen so ba pi try don de ki wei ban pen so ba tala da fi pen so ba try don de ki wei nan de ki wei blai bo ya pi ba pin long kita ken ki breu ki ba KYRKHU ya try na kwa ban tu ai fi ni ka pon ta jong fi nga kwa fin ya chi sha kum ki nong job ki breu ki bi shakri try ngi ya tu ai ni ka pon ta trabe ni ka pon nga dap da ka ji songo da ka jing comment ya ka ba yo ban kren ni ka ktien ke jong me try pa try nga duai menang ai bor ki kon ki jong me begin ang la ban KYRKHU ye me go try halagas ni ai ba ka man sim su ki kinom yo thia ni kinom sha kan oi ki ek jong ni ka prte ban klet no ki jingle ba ga jong me ban klet no ko try ban KYRKHU ye me ban ai ngo ban mani ban yaro ye me try nga duai ki kon jong me kin yo bor na do man ta ga sngi ha ba ki sngo ni ka khubor makin long ki nong yaro ki nong ai ngo ki nong mani ba kita ki breu ki ba penso ba ya me man la kasi nga duai KYRKHU ifi ba i shisha pi te breu ba iet you blai hindrai kane ka kam pi don ka pelong ipi teng ban le ki kam ki basnio ha to ban them
but PE menta ke yeng ke jong ping I ke ta ba kon jong pi usakma kon jong pi menta udah na ke drugs ba vila bo yuru aga rehab pi kwa bo kon kala ndra ke sngo ne ke por ke menta trai ong ya pi ukpa fin kala shom pi bala la pi kala kon jong pi unyo em kon jong pi unyo khia kon jong pi sha on light na ke jingya na krane fi ha ka kerteng ke jong jisu kamantoy ne ke spa ka fio kamantoy ya kani ka jingdon jingam ka kardan ka fidon lada fido no you try but fido no aru yo ne kon jong pi ngadawai nga KYRKHU an pai biang sha ka jing 8 ka banin kong no I give you talk along ka Bantei like a 8 bit not like a not risk like a risk bet na daw try so ni ka khubor ka wan na utray ya pi ba ha ka ni ka por ka Bantei try KYRKHU ya pi hallelujah ngai ni ka khubor ka poisa pi ngai ni ka khubor ka dai pi ngai ni ka khubor ka pin ka lai pi kam wan nga ka wan utray mo ba kala kon jong film kala adawai KYRKHU fi kong wanam yam than nam tanu lok jong pi trai la pen em ya pi won pen em ru no kurim jong pi won pen em no tungau jong pi wanam kuslai stang ban aingu stang ban yaro stang ban KYRKHU ya ka kerteng ge jong trai adawai KYRKHU pi I ki kamba ki jong trai ki im jufi I ki kam ki crowd pla I ki jingle ki jong trai ki crowd ji jufi kom sem jong at KYRKHU yo trai but barok banga ya ka kerteng ge KYRKHU ju kom sem jong at KYRKHU trai but klet ki jingle ba jong barok ngai ki trai ga long kata ka jing sawa ha ka do no jong ni kon ya do men ta ka ski pakinam yo thia but trai henry kin dit ban money ban yaro kom sem ju ki kan longum ta ka bahala ka ski met la bat ski kin KYRKHU kin money kin yaro ya ka kerteng ge chume ban aingo ban prinsu ba ya ka mon ge jema doai ba ngadoi kong if you blame on KYRKHU if na ai bor if longum ta ha kerteng jisu amen but amen Tran KYRKHU ha ngin sai syampat la sai kesngi ka wai pat ka kubos tap len ta ka boram je